Schubor nagaschlem jong unongsan Hima. Ke Jingrwai ia kabala tim kum ke Hahnai kepada ke Jingrwai kabala ruai kerpang naga Bynta ki Nongrep an sepelak pai ba menta ka sengi ka si potrik urempang arajar pusau. But ia ke Jingrwai la temu ban penmi shitayo haswa ke jingle kemen ia ka tamasa West Festival kaban long hakasnong dom marwen Eastern West Khasi Hills District. Ia ke Jingrwai la shna di iba jo thongni harengkat ikong graceful lingdo nong light ibadai ru inong ruai ia ke Jingrwai katba ia ke jingtem but record la le de isamla glicarius lingdo katba ia ke jingringdur pat la le de isamla ai banjab lingdo marshilong ha kaba ia ke Jingrwai la ringdur hadom marwen but ken langsau shesho ia ke Jingrwai la shna hagaktin mau chang but an saplat pai ba hagapor henrebeje janmid haga YouTube channel Jo Thong. Hakti chicho la u bia la u khau bukti chok bia chan ka chnong ka thau chet je dos yar de bat chit sarwa ong im ha chnong de kas nia bang